Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi di Merino ganti walang. Kimat ki bukong sanjong ka khubor minta ka step. Ani kerana Menteri Rang Badu kari Narendra Modi minta ka sngi bat ka kanhu ni lekai ka ban mikmat ke India ha ka Olympics ha Tokyo. Kajingwan jung Menteri ki kampo yang ka Sarkar Pedeng Amit Shah Meghalaya la penjalan sashita yo. Layakan ke kanhuan New Trap Territorial Organization hito badu Menteri Rang Ba ka Meghalaya ban penjalan shu ikarta kabla bo na kabanta ki samla wat kam sarkar. Rai ka Sora District Demand Forum ban penkan mau biang yo Menteri Rang Ba ka jilla halor ka jingdawa ban kan tiwe ka Sora Civil Subdivision Shaka Kerdan District. Hashwa punya sengawi ke kubur ke babnya, semua bahaban sya ashkor shwa ya kini kejing penbana kabadan kam. Katba ke COVID-19 kadang don happening jungi, nakaliang jungi ru ngi kentu ya pigi perlok nong sengap barok ban kensting ya kini kejing pang. Bat don kam menyadai ladi bat ya kiwei dak babut mti ya barok kejing betha. Kito ki beladap sau pesan senem kereta sheneng ki beladap yo e ketika ka beningkong kini bini isyem say ketika ka baar kat kum kapur balabu. Sumar bat ya dai le dia dak babuat ikini ki lightly ki jing betha ki besuk. Pongi ki mask ya paji iwe ni iwe penlien ban sat bahaya lagi kiti bat kedut khamat man la kapor. Kini ki national helpline number ki betrekam ban ajing era bat jing tip badan kam na ka benta ki pat ba ha ka bai de bat ka COVID-19. Not iwe are like and die nyo pra not south real but iwe not nyusan. Hameghalaya nombor ajing rap uwa phila ban phone uday iwe not pra lani iwe not nyaw not. Menta pinya sengawi ka khubor ka babnya. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi unyakran baki nungi lekai ki ban mikmat ya ka India ha ka Tokyo Olympics. Menteri Rang Badu unyakran ba ketika kanhun nungi lekai menta kasngi lingba ka video conference. Hauling bunai bala la umudi ula de bishar ya paro ki jingpen kre ha ka bede ba ka jinglet ya khun Olympics jong ka India sha Tokyo. La pentip hau Menteri Rang Badu kari ya baro ki lat bala pentri kam khnang man penti kana ba kanam dan kanu ka jingthut jong ka jingpen kre ki klore le kai kari what happening ka khlam ka bukan thukru ya ka jing IT ka COVID-19 ya ki. Kajing up kamilinti ya kajing wan jo Menteri ki kampo yang ke Sarkar India Amit Shah Meghalaya la penjalan sashita yo. Ya kanila pensngong do Menteri ka kot kakya jong ka Sarkar Meghalaya uba EL hek ha ka janmet jong ka sngi uble kat ba urang don sha Delhi ha ka jinglet ya kendo jo u ya ki kattu ka ningot ki Menteri jong ka Sarkar Pedeng. Uba EL hek uong ba Menteri ki kampo yang ke Sarkar India ula ban wan sha Meghalaya ha ka arpu sautrik unaitung wat la 4 la ban penti kena ya kata menta. Kumbalai punyau kulur bat nyau paulak teli ki tika ladap ai na kabenta ki nong snong ha keleng geri India. Kat kum ko khubor bla yo na katana jong ka koi kakya ka Sarkar India min ning kasngi palat khat ar lak lai pusan hajar ngot ki brieu ki la yo tika. Kajinyo jingkot jong ki brieu na ka COVID-19 na India kala kiu sha ka khandai punyau point RR na ka shispa. Palat life khandai hajar mut ki brieu kile jingkot min nin kasngi bad ha bakhen ki lumlang baro palat lai klur ngut kila lat na khnyang jingpang tat hadu menta. Hakoi pat kaliang kidan sa life punyau hajar mut ki brieu ki belayo thamayo khnyang jingpang corona min nin kasngi. Ha Meghalaya sa laingut ki brieu kila khlat no min nin kasngi na marjong ka COVID-19 kabala pen kiyo ka jingya brieu na ka khlam ha kani ka jilla shaka khandai spa khat laingut. U director jong katanat ka koi ka khya ula pen tip ru ba ki don arspa nyu phulai ngut ki brieu ki belayo thamayo khnyang jingpang min nin kasngi. Ki blang dan khnyang jingpang menta ha Meghalaya ki long 1000 shispa shiphogut. Ka jilla kala sakhiru ya san phulai ngut ki brieu ki belayo jingkot min nin kasngi. Kibla kot na ka COVID-19 tat haru menta ha Meghalaya kilong sab khundai hajar praspa lai phungut. Kani ka khubor ka wan shpina ka All India Radio Shillong. Kakanhuan New Trap Integrated Territorial Organization hito kala let banyak kendo yo Menteri Rang Ba ka jalaw konot ki sangma minnin kasngi barkantu yo ubo un penjalan ya kerta ka badawa na ka bantaki samna wat kam ha ka jala.
Hadin ke jing kendu baru menteri rangba presiden joka hito ubak don bok dekhar uloong ba ka jing dina ki kam ha kitanat sarkar ka bu ye ki nong wat kam ha ka jing ye ka bakraw wat lada ka sarkar ka bu ye ki jing khun examen kam ki ba pher presiden ka hito ula banrap shushu da ka boong ba ka jing ye ka ba kham kraw ka la mi sana ka jing slam ba ka jing punjila ni ki examen ki ba bonjan namar jong ka khlam Kerta ba ka sarkar ka ailar ikinawat kam ha kita nak sarkar menta kadai hadu lai fu arsnem na ka menta hidulum kasing ka kentu ka sarkar pakan penjelan sya ka safu arsnem kerta ka executive committee jang ka sora district demand forum kala shim ya ka rai ben pen kan mau biang ya menteri rang ba konrat ki sangma halor ka jingdawa ban kan tiu ya ka sora civil subdivision sya ka kedan district General Secretary jong ka sora district demand forum uba Roy Kumar Sindram uong baya ka headquarter jong ka te ka district ka bathamai ka ba maki ki dawa dibin bu ha sora namar ba ka de ka jaka pedeng jong bon tulikishnong ki ba hapo jong ka sora civil subdivision kanlong ka ba khamsuk na ka banda ka le ka wan jiki nong shang shnong ki beran kam mani pendep ikikam ha ka office DC Menteri Ketenaga Transport bat Highway jang sarkar India Nitin Gadkari unwan bu yung maunong rim na kabanta ka jing menteri kam ya khandu teliki National Highway Project. Katay ka program kanlong la shay ka singi ha Imphal, Manipur. Kibanya dan lang ha katay ka program kinkinthop ya ki menteri ka sarkar pedeng Uji Kishan Reddy, VK Singh bat Dr. Raj Kumar Ranjan lemar menteri rang ka Manipur UN Biren Singh. Ka office trekam jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District kalarut dak ya ki kendon trekam badan kam ha ka baide bat ka jingple ya ki dukan khap sinyo bat ki wei ki beauty parlor kat kum ki kendon anam sha wan tre ya ki to ki badan dak jingpang kum ka jingpang shipment ujur ho ne jingpang rendang amde ben pediang yi customer ki badan ya ki bakum ki te ki jingthot ha ka kot ki khya ban bandang kam ban penslure ki ba ki net pha pet bnya shwai la di Baro ki betre ha ki beauty parlor ki deben phong de ki N95 mask la ni ki mask ki ba arsertam. La khangwan law ki mask kat barang don ha ka kam. Baro ki dukan kapsnyo ki deben penbiang ya ki dawai ni jaka sat kiti ha ki dukan ki jongki. Ki brio ki barung baro ki deben satchwa ya la ki kiti lejong. Menteri bade pet ya katanat ki kam khlau ka sarkar Meghalaya James ke sangma ulai mirjing mutlang bat kirang ba shnong bat kiwi ki temen kisan jong ba khat pratali ki shnong hamolendem ka ba hap apo ribhoi district banyo sedang no ya ka program ya trelang hapring ka sarkar bat ki patba ka bathu banai jing kai halor ki jingkala ka maryang ka jingthmu jo ka sarkar kalong man snutho khambha ya ki benta ki ba khamshong sier na ki jingkala ka maryang ki ki daw ki ba pentron ba penmi ya ki te ki jing sier bat ha ka jo kapor ban wa de ki lat ki ba janai da ka ba pediang ru ya ka nang katip ka jong umin barim ki nungilam rang ba jong ka seng HSPDP bat ka Garo National Council sa shisin pad kila shime ka rai ban pen ki imbiang ye ka jingdawa jela Garo bat khasi la ka jong Habai kiran bekinong patay kubor Shillong presiden jong ka HSPDP uba KP Pangnyang ulay tho bagi te ki artli ki sing ki belai kendo dangshen kila shim ya ka rai ban pen sngo biang ya ka jingdawa pia jela Garo bat khasi namar ba ki don la ka jong riti ka jinglong trai jaka bat ka kolshor ka baya pher ulay tho ru bakin se kendo biang ban shim ya ka rai ka bakhaddo hashwa ban rai ka mat sha ka sarkar India Ha Tripura Menteri Khna ka sarkar pedeng berepet iki kam ha ka yeng darbar ba katanat kolshor Arjun Ram Meghwal min ka sila pendikanai ka sarkar Tripura ba ka sarkar India kan sa aya baru ki jingkershan ki badan kam ban kintiu ka kolshor bar ka jungok kai perthai ha ka te jilla Meghwal ha ka jinglek ka ba arsi jung usha ka jilla Tripura ulai kran Menteri rang ba jong te ka jilla Biplab Kumar Deb halor ka project ban play ka cultural hub ka bakan thukru ya ka jingte ya ka Buddhist Cultural University ha Tripura. Ulapan pauru eking sngauhon halor ka tre ka jong ka sarkar Tripura hagi kampan roy ki ba pher. Kaptu gini ka khubor kala kot bakala wan chipi na ka All India Radio Shillong. Sngo bhabat apat manta sai ka program ka banbon.